Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Badu Narendra Modi ula penyai ya ka sngi penkut ya ka National Conference jong ki Chief Secretary ka Long New Delhi hinin ka sngi. Ka Sarkar Pedeng kala bu banwan rakyat artli ki ain rau ha ka bedai bat ka One Nation One Election ha ka yung dorbar Lok Sabha menta ka sngi. Ka Jilla Meghalaya kala yo ya ka khusnam ban bat ya ka kerdan ka baar ha ka National Energy Conservation Award. Bat ka District West Giant Hills kala sedang ya ka jingpen kre na ka benta ban penlong ya ka Meghalaya Games 2008. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ula peniat ya ka sngi penkut ya ka National Conference jong ki Chief Secretary ka Long New Delhi hinin ka sngi. Kani ka conference kala long nakabenta lai sngi bat kala sedang na do ka sngi thok dieng balala. Ha kani ka jingelang la kam pen le jingmut halor ka jingpen trekam ya kamat bakongsan ban wanra ya ka roi kapar ka basalan sar ha ka lengkari bat ka jing sandur ya ka jinge trei ka bajan ha pedeng ka sarkar pedeng bat ki sarkar jela. Ka jing thmu jong kani ka jingelang kalong ban nang kam pen klan ya ka jinge trei lang ha pedeng ka sarkar pedeng bat ki sarkar jela knang baki kam kenyat baik yai renti bat bakaroi kapar kan kam ki stat. Ki Chief Secretary bagi Officer Sarkar Balarangba na barok ki jela bagi Union Territory rengkat ki riu start riu Shampang halaki jong ki benta kileshim benta hakani ka jingelang. Ka phang pedeng jong kani ka jingelang ki Chief Secretary kalong promoting entrepreneurship, employment and skilling, leveraging demographic dividend. Ka sarkar pedeng kala buok banwan rakyat artli ki ain rau ha ka bedai bat ka One Nation One Election ha ka yung dorbar Lok Sabha menta ka sngi. Yakini ki artli ki ain rau bala tip kum ka Constitution 129th Amendment Bill bat ka Union Territories Laws Amendment Bill on wanra hakmat ka yung dorbar da menteri ketnat ki kam ain ka sarkar pedeng o Arjun Ram Meghwal. Kani kala long hadian baka kenhun ki Menteri Sarkar Pedeng bala kli da Menteri Rang Badu Narendra Modi kala aya ka jing menjur hakasmi palai balala ya ka ain rau ban terwa penlong hakajuk kapor ya ka election Lok Sabha bat election MLA hakijalla. Dei ka high level committee halor ka One Nation One Election kabamut kawai ka election bala lam khamat da u President Barim ka India u Ramnath Kovind kabala ai jingmut ban penlong hakajuk kapor ya ka election Shaka Lok Sabha bat ka election MLA hakijalla kari barok kawai. Ka Seng Samla Catholic Umsning Parish rengkat ka jingat relang bat ka Ribhoy Area Welfare Association kala penlong ya ka jingat pat ba bat ka jing pensengau thu pat ba ha umsning syapang ka jing di drugs bat ka HIV AIDS. Kani ka jing pat ba kelas dang na CFC Hall jong ka umsning parish bat lapen kot ya ka Hamadan umsning. La sakhi ka jing syembenta Bashirham da ki spa ngut ki samla ha kani ka sngi. Hadian kani lapen long ru ya ka jing kren pensengau thu pat ba ha ka bala kampai kmat syaki jing e ke balas dang ban su thiet ha ka im lang sa lang menta kata halor ka jing di drugs bat ka jing pang HIV AIDS. Kiriu Shampang kila keren halor ka jingken rei ka jingdon ki bapang HIV ha ka jela bat kila batai ru ya kilat banyada na kani ka jingpang bat kentui ki brio bakin long ki bapikir. Ha kani ka program lakham banjur ru halor ka jingma ka bami na ka jingdi drugs. Layos ngaw ki jingi keren halor kilat banyada na ka bangat ha ka jingdi drugs bat kilat irap ki badon na ka benta kitu ki belangat ha ka shrip jong uni ujing di penbuan. Ka ikuri kadai ka seng kabalapet ya ka jing penkuit bat penyaklat ikinyut ki bami nakalat ka rong winter tales ka badang syukut shen haslong. Unong seng bat utrai jong ka ikuri ubak bankit nong bri ulia thu ba kinyut ki baterkhong balalum ki lakot syaduk ka pras pa kilo kat ba kinyut ki bajie ki lakot syaka saus pa hadu sans pa kilo. Uni utrai jong ka ikuri ula banjur halor ka jingdon kamban penyaklat ikinyut bat ula kentui kitu kinong lech syakilat ki rong ba pher ban ken ma ban bread ikinyut haki jaka bread nyut balak kedau ban bu laka jong ka jong. Ka ikuri ka deka startup na ka Jela Meghalaya ka baladap laisnam na du balaseng yaka. Kani ka startup ka bapet ya ka jing penyaklat ikinyut bat wat lat kumno bansain dor biang yaki da ka basna yaki tiar ki ba ai jing mentoy. Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Conservation Award.
Kajala klayo ya kani ka khusnam namar ka jingele jongka ban pendon kam bha ya ka boarding ban penduna ya ka jing pendon kam boarding bat ban penslor ki kam ki ba kham penne pensa ki tolong penmi boarding. Ya kani ka khusnam la ai da ka Bureau of Energy Efficiency ka bahap hapo katnat boarding jong ka sarkar pedeng ka bala ai ya kani ka jing ithu kerpang ya ka Meghalaya namar ka jinglong bala kloy jong ka banyada ya ka Mariang lengba ki kam ki ba penduna ya ka jing pendut boarding. U Vice President Jagdeep Dhankar bat u menteri khana ba pe ya katnat boarding u Shripad Nayak kilasa mi ki khusnam shaki jala ke bala le bha ha kani ka liang. Habakran halor kani ka jingjob ka khusnam u menteri katnat boarding ka Meghalaya u Abu Tahir Mondal ula ong ba ka sarkar kala shimbun ki sian jam ban kan show ya ka boarding kini ki kan thop ya ka jing penduna ya ka jing bam boarding ki karkhana ka jing penlot pisa ban shimi ki lat penyo boarding ki balak ban penthamai ka jing pendan kam ki kor ki bor ki babam duna boarding bat ka jing penmi ya ki an trai kam ki berap ha ka ban pendan kam tik na ya ka boarding ya ki ba on sa pen trai kam shen. Ka District West Giant Hills kalas dang ya ka jingpen kreat na kabenta ban penlong ya ka lempung Meghalaya Games arajar arpusan hakaba las dang ya ki jing maramat badon kam ya ki jakaya le kai sport. Las dang ru ya ka jing shna ya ka swimming pool bathamai ha kyang nang ba government college kat ba lakhampen bha shu ya ki wei ki jakaya le kai. Habakran halor kani u MLA ka juwai u balong ru u chairman ka muda u ba wailat miki shila u le thu ba ki kam ke le shakmat shat kan thop ya ka jingpen bhai ki surok ki singkien ka jingpen byang ya ka boarding bat ka ula benrap ru ba ka jingpen ya ka Meghalaya Games ka balalong hatura mencem senam kala long ka ba khambyang bat nakaliang jong ki Borsen Shar ka West Giant Hills kini le ban penbyang ba ha ka mikas nyam ru kani ka lempung hele kai kan long kumta. Kakanhun sipai pahara ka India ka badan ha Arunachal Pradesh kala penlong ya ka jingyai trekking balai lang da ki sipai bat ki riopat ba hapo kalama jong ka Vibrant Village ki program. Kani ka jinglai yai trekking kala long ha district Tawang jong ka jala Arunachal Pradesh. Kajing thu jong ka kala long ban kan tiu ki kam jong kai perthai ki thain khaput kani ka jala bat kumju ru banwan ra ya ka jing yes jan hapdeng ki riopat ba bat ki sipai nalor ka jing pen inam ya ka jing itanat ka jala ya thu Lieutenant Colonel Mahendra Rawat ubalang u Public Relations Officer katnat yadari. Ladan kumbakhan riungut ki balalet chakani ka jing ya trekking ka balayalam da ki nong kiu luom ki bat tibet bha jong ka Indian Mountaineering Federation bat ki sipai. Lethu bakani ka jingya trekking ka bajangai komba 10 kilometer kalane komba 9 ngilenter bar kinong le trekking kila hab banyai lengba kilum ke bakenjang komba khandai hajar hado khatsan hajar phut haki benta mingi jong kilum makashang. Menteri Rangba Dut Narendra Modi ulakan mau buram ya Sardar Vallabhbhai Patel ya balatip komu Iron Man ke India hakalengku sngiyap jong uni uriu kraw hanen ka sngi. Modi ulaong baka jinglong bat ki kam ki bakraw jong Sardar Vallabhbhai Patel kani aiman siami ki pat kari ban long ki betali lang ka wei bat ban yele ban kenjo shakathong ban penlong ya ke India kari ka ba maria rengkat bat ki wei kiri ki balakham kiu jong ka perthai. Ha ka jingale akai hockey ka India kala long kala du ha ka Junior Asia Cup 2024 ki kenthai ka bala long ha Muscat ha Oman nin ka miet ka India kala penlem ka China da laila arkul ha ka penalty. Ki pulit ka Manipur kila yo kurup ikitiar penmensaw na ka jinglek khandra bakila penlong ha Artli ki district ka Manipur kata ha Imphal East bat Kangpok Pi. Kini kitiar penmensaw ki kenthop ikisulay bat ki hand grenade la thu shushu ki pulit kani ka jala. Ka khubor ka thu ru bak yakite ki tiar penmensaw lalap na kathan ki raw khuno. Barkat tu ngilapoi sa kabakut jong kakubor kabalawan chapi na ka Akashvani Shillong hakapor prabajing niya so baka Daily Station na kabenta kakubor hakatin Hindi kabanbut pat kakubor hakatin pareng hakapor prakasan minute. Kani kaday ka Akashvani Shillong snobaban up ikikubor na Delhi.